Hadien ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup jong u snem 2026, u Neymar u la mih madan biang na ka club Santos FC ha ka jingïalehkai pyrshah ka Chapecoense ha ka 26 tarik jong u bnai July, ha kaba u Neymar u la ïoh thep ar tylli ki gol ha kane ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 36 bad ka minit kaba 89 lyngba ka penalty. Hadien ba la kut kane ka jingïalehkai, u Neymar u la pyntip da kaba shai sha ki nongkyrshan ki jong u bad kumjuh ruh ki nongkyrshan jong ka ri Brazil, kiba ju ai jingkyrshan ïa ka ri Brazil na kawei ka por sha kawei pat ka por, bad khamtam eh ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup, namar ki kwah ban sakhi ba u Neymar un ïoh ban rah ïa ka nam lahduh ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup. Hynrei kine ki jingkhmih lynti jong ki nongkyrshan bad kumjuh ruh ka jingangnud jong u Neymar kam shym la lah ban poi sha kata ka thong ban khur ïa ka nam lahduh ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup, tad haduh ba un ïa shongthait noh na ka kam ïalehkai football, kata na ka ri Brazil. Ka jingshah kynthup jong u Neymar ha ka team jong ka ri Brazil na ka bynta ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup mynta u snem ka la pynkmen shikatdei eh ïa ki nongkyrshan ki jong u. Hynrei haba la sdang ka jingïalehkai, u Neymar um shym la ïoh ban mih madan naduh ba sdang ka jingïalehkai. Bad dei tad ha ka jingïalehkai jong ka round kaba 16 pyrshah ïa ka ri Norway, ha kaba u Neymar u la ïoh ban mih madan hashwa ban wai noh ka jingïalehkai. Bad u Neymar ruh u la ïoh ban thep gol ïa ka gol kaba khatduh na ka bynta ka jersey kaba stem jong ka ri Brazil, hashwa ban shongthait noh na ka kam ïalehkai football, kata na ka ri Brazil, ha kaba u la ïoh ban shoot ïa ka penalty bad u Neymar u la thep ïa shi gol jlang. U Neymar u la ong kine ki kyntien ba ka por ka jong u bad ka national team ka la kut. U Neymar u la shah buh jingkylli hadien ka jingïalehkai jong ka Santos pyrshah ka Universidad Central, ha kaba ka Santos ka la jop noh da 4 gol la 2. Bad u Neymar u la ong ruh, nga la shna ïa ka history, nga long uba la kmen, nga la leh kaei kaei kaba bha tam na ka bynta ka ri Brazil, nga la aiti lut na ka bynta ka jersey kaba stem. Hynrei ngam shym la lah ban pynurlong ban poi sha ka thong ban ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop. Bad mynta ngam kwah shuh ïa kata, la ong u Neymar ha ka jingkren. Bad u la ong ruh, ka long kaba sngewsih ïa nga bad kam dei ka jingbakla ka jong nga. Kane ka khana ka la poi sha bun ngut ki riewieid football, khamtam eh ki nongkyrshan ki jong nga, la ong u Neymar ha ka jingkren. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.